Kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka Umïam beats aqua na molai moro hakajingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shnong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shnong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas bat bidor. Na marga kenram ka belami ha ka Shnong Umïam hadien bagalami ka Kynnoh na ki Pynbeit bat kumju na ki dekhot jong executive committee ba Rangbah Shnong ka Umïam uba tingkel bu phang ula le Donbor marwe ya ki kam ki jam klem de burom show ki Pynbeit bat ki dekhot jong ka executive committee ki Pynbeit bat Kynnoh lam Shnong jong ka Umïam ha ka khat atrik no pra arajar arpau kila aipor tang Taïew ya ka Hima Mylliem ban Pynbeit ya kini kenram bat baus udah ban lum mardor da ka dorbar kenang ban weng yang ni ka jingi kan an hapo ka Shnong haba keren sigila patai ka bor sekretari Shnong jong ka Umïam uba Samuel marwen ula ong ba kum ka Shnong kamla syu pan ngam ya ka jingle Donbor jong uba tingkel korba uba dai Rangbah Shnong nadu ka jing ai NOC sekibar jela ka jing penan kam bakla ya ka letterhead jong ka Shnong da ka bapha ya ki city pan map halor ki kam simet jong u bat dak papenan kampat dak letterhead jong ka Shnong ringkat ba ka muhor Rangbah Shnong ka balakta sikat dai ya ka buram jong ka Shnong ka jinga lang mtaksi habal ngashim dak wei ka sur dak wei kalti rekap ki Pynbeit ba ngila perpau ka Pynbeit ka jingle Donbor jong Rangbah Shnong jongi ba tingkal bu phang bodi Rangbah Shnong jong Shnong Umïam jongi ki kam jingle Donbor ka jong ka jiktri jong ubi balong marwe kum ka wei bentah ka jing ai nosi ba ka jing kranto met ki isi member ka jing bamburam yaki isi member nei Pynbeit teng haba ki Pynbeit ki wan ban wedi bakali kam covid haba ki wan ban pan ka sertifikat teng umai teng utlia da kemne kamtai ki buan ki ba ule namlak banjar ulang ne handai ke jipun kam bakla Shnong ka di ka bakongsan ka wei hakaba ula le ikam simat ke jong u ringkat wi somla jong ka Shnong te da pan map handi da ki kisang bhalang ki khot ya u ban pensai kindala dawa yu bakun panma banda yu panma banda ka sti joka Shnong dal ka tarhet joka Shnong banda ka sil kasan kum Rangbah Shnong ka bolong ba berpau ba kumut ngiru ki isi membar kumut ki dekhot jong ki kam Shnong ila ni don bentalang kata ka jingle jong u hari kat ba ngim te na sedien ka jingle jong u te ma kata tasni ila sim ya kara ka Pynbeit ba da ka wi ka sur bangin bangila poisi usiem ru bangin ya kran ba usiem umpoi umpusi Pati menteri tu, nyim bakal pois SSA tu habangila lihat dakalti naru usiem ka Hima yang tanya pois usiem ka Hima yang naru usiem rat bat pois tertes usiem ka Hima halai suki penban ka long ka bakalan te nomor kata menta ka sngi ta ka wi ka sur ngila IT baju Pynbeit ban rai bat Pynbeit la sim ka wi ka rai ban ai betang ka ban ai pois usiem ban khot no ya ka jingalang bat na tahap ka Taïew Taïew hakpo ka Taïew ba Pynbeit kila aipor ba ude ban simkhia ban khodo ya ka jingalang hakpo Taïew Shnong ni kumuri Pynbeit bangai ya don batalang kam Shnong kam thang dengan lap sibun ki bau ni Rangbah Shnong le sibun ki kam ki ba kami ha bat ni ki Shnong kumbala keren menen ki bubun aki jingle Donbor u la le Donbor lang ya ka ke penyak ka eksekutif komiti buram kam tam jingiru Kynnoh Shnong umju buram don la ka jong ka jing sunghe sumeng tengaru masuk hawat ngadai ubriu ba kumprang Shnong hi ngadai ubriu ba ya ju ya jan ba ya dei hi batu le kidon tak bentar ki ba guru umju buram ba umju priang ka ba ni ajumut nam ta ka bit ka biang ba Shnong thap dan nakaliang tengaru ngasu bentong ba peremjur ya ka jingle Donbor jingle he jong ni Rangbah Shnong jingi ni teng dawa juru nak diskusil naka Hima Mylliem naka rat mubu simsip bakin simkia ya kanikam habai de Shnong jongi hangni bakin dei ban khindo thala ya ka ka jingdan kam jongi kum Kynnoh Shnong ni kwa ya kasuk kasang kwa ya kabit kabiang kwa ya baik ya nanti kwa Shnong.